Paralok, nga kwah ban wanrah ïa kawei ka video lane ka jingïathuhkhana ha kaba ïadei bad ka saiñ pyrkhat jong ka jinglong rangbah bad uwei u nongïalam jong ka jylla, u Bah Ardent. To ngin ïa sngap mynta. Ha ka jingim briew bunsien ngi ju mad shibun kiei kiei, naduh ba ki kmie ki kpa ki pun ki kha ïa ngi. Ngi mad ïa ka jinglong khyllung, ïa ka jinglong khynnah, ïa ka jinglong samla, ïa ka jinglong rangbah bad ka jinglong tymmen. Hynrei ban saiñdur ïa ka lawei jong ki khun ki kti, ka lawei jong ka imlang ka sahlang, ka dei ka jinglong rangbah. Dei ha ka jinglong rangbah ngi hap ban kit ïa ka lyngkor kaba khia ha ka jingim jong ngi, na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ka ïing ka sem, ka kur ka jait, ka imlang ka sahlang, ka shnong ka thaw. Kum u rangbah uba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti, bunsien ngi ju pyrkhat hashwa ba ngin sa leit noh nangne na sla pyrthei. Ha kawei ka sngi ngi kwah ban buh ïa ki khun jong ngi ba kin long ki khun kiba la nang la stad. Ngi kwah ba ki khun kin long kiba tip briew tip Blei, kiba tip akor, kiba long briew man briew. Ngi kwah ba ki khun ki kti jong ngi kin ym ïa pra, kin ym ïa pait ïa pra. Kwah ba ki khun jong ngi ba kin ïa ïeit markylliang, ba kin ïa burom markylliang iwei ïa iwei. Ngi kwah ba ngin ïa buh ryntih ïa ki jingdon jingem kiba ngi ki kmie ki kpa ki la buh na ka bynta jong ki. Ngi kwah ruh ba ki khun kin long kiba nang kiba stad ban ïada bad ban ïatylli ha kino kino ki jingshah ban beiñ shah ibeiñ ha kiwei pat. Lada ngi kot bor, ngi kwah ruh ban thied ïa ki jaka ki puta na ka bynta ki khun ki kti jong ngi. Ngi kwah ruh ban shna ïa ki ïing kiba kham bit kham biang na ka bynta ka lawei bad ban pynsuk ïa ki khun ki ksiew ki jong ngi. Kane ka dei ka jingpyrkhat ha man uwei pa uwei u rangbah ba don jingkitkhlieh na ka bynta ka ïing ka sem bad na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti. Bad haba ngi shim nuksa pat ïa kane ka jinglong jingim bad ka saiñ pyrkhat jong ngi na ka bynta ka ïing ka sem bad na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi, ka ïasyriem shibun eh bad ka ïajan eh bad ka saiñ pyrkhat jong uwei u rangbah jong ka jylla Khasi jong ngi, jong ka ri Khasi jong ngi, u Bah Ardent. Namar ka saiñ pyrkhat ha une u rangbah bad ka rukom pyrkhat pyrdaiñ jong une u rangbah u ïapher bak la bak na kiwei pat ki nongïalam kiba don ha ka jylla ba ïeit jong ngi. U ju hikai bad u kwah ba ki paidbah, u Khasi, u Bhoi, u Pnar, u War, u Maram, u Lyngngam, u Nongtrai, ba kin long kiba stad, kin long kiba tip briew kiba tip Blei, ban long kiba don akor, ban ym ïa pait ïa pra hapdeng jong ngi, ban ïa ïeit markylliang, ban burom para ri, ban ïa ïoh ryntih ïa ka roi ka par, kam dei ban noh shiliang, ban ïeng bad ban ïatylli, ban ïada ïa ki nongshun kiba wan ban tylliap ïa ngi, bad ban buh ïa ki khyndew shyiap ha u pud u sam ba biang, ban tei pat ïa ka jylla ha rukom kaba ibit ibiang. U ju hikai ïa ngi na ka por sha ka por kumno ngin im kum u Khasi bad kumno ngin tip ïa ka jinglong trai ha baroh ki liang. Bad baroh ngi ju ïohsngew bad ngi ju ïoh ïa ka jinghikai na une u rangbah. Kawei ka kyntien kaba nga kwah ban pynpaw hangne ka long: Barabor u nongïalam uba stad u tei ïa ka ri bad ka jaitbynriew bad na ka bynta ka lawei jong ka. Hynrei u nongïalam ba bieit pat u pynjot ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kumjuh ruh u kpa uba stad barabor u tei ïa ka ïing ka sem bad ïa ka lawei ki khun ki kti. Khublei shibun paralok, lada sngewdei ïa kane ka khana, kane ka video jong nga, sngewbha ïarap ban like, share, subscribe ïa kane ka video. khnang ba ngan dang lah shuh shuh ban pynmih sa kiwei pat ki video.